ke Jingleh ki Pulit ke hakapor khat arbaje senya jong ka santare unai wing araja arpusan bagi la kawang dau tia gas kala pensyap ting ya ki Longkmie ki bala yam hadu bana jauman. Kini ke jia ha Mauring Kenang East Khasi Hills District ha ke jaga ke ba ke Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association ka ya ki bandawa ya ke hok ke bagi company penmi dau bilat kila yorot ya ke jing penban ke bala dap bandan ru da ke jing thok ke ba ya dei bat ke jing seo komba kila dap ban pensngau haki kubor ki bangila dap ban pen i. Kejing kawang tiar gas ki Pulit, kedau kila ai ke long, ban weng ye ki dekot ke MCTODA na kate ke jaka, ke baki kang ye ki kali ki ban lech Shillong Mail East Jingleh Hills District, Hindray ki kelampoi perkat bakan ketak pat ye kejing mut jing perkat ki Khynnah, hadu bagi Longkmie ki bedai ki kemie, kin mi ban penram sendan ye ke Sorkar ke babata ikini ki Pulit, ban le ye kani ke kam. Siapa benar ki berkat hilang ya dia mentasa haprel Shillong haprel sentar kelapa bagi kan ki barang dia makasih ya hadu ki kan musim dia bioti show siapa ki kan na yang akhe bang ki kan siapa kita ki kan ala kilat na na situation an ki mera na yang sangat kita ki kan kila bagi hadu kan na tam ki hani harus surang mi ki show ki Pulit hadu kan na ki wala bagi wan pentai kan kan ki tiang kecing kiyok ki khan hadu kan ne kecing kiyok ki khan kita satai ki le yam ki le khilot kita skendang babila ba hadu kan ne kecing sinchar ka don bor char ka sarkar ne ba ka bon le pen ka bor sinchar ka bukum kono ba ka sarkar ka bon ha hadu kan ne ki khan ki ba play la film ki se ta ban yo thi sa ba yo thi sab na mala ka wang puna chura Habatin pej bahagi ki sharp plus f Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus f menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.